Yero itrai para ngai choman ai ni jing kai ngakwa ban pentip shapi bangidan ka ying jing duai ni hajiaw lan snolin ban i penduai gi bapang gi basitam bat khamtam ye gitu gi bakwa ban kala ka bamot gi buan ban plai gi pop hi kwa ban im no ka jing im bat thamai pla shate akwai beri secret ka kiat ka kam aurea gi jing pet film jaklia kidu ginu ki jing pensitam gi jing bat perkhat ka jing shate sakho mi gi jing bat perkhat ka jing bam sok ka jing khuslai gi jing bam thia ki ai barok khat Pi wan sigi prayer santangi ai fi ka jing kai tin jong blai bang ipen be ikti gimen sim bam manru bat ni ai pi ka tin jong blai ba pin long no kisin ran jong Jesus Christ tementang akwa pan ai ni ka jing kai kham tam ye gitu ki bau blai ula jit kham tam ye gitu ki briu ki bau blai ula jit men long ki nong yalam bat lada pidan gani ka jingat ka bang ni hikai na gani ka tin jong blai lada mangama pingi ye ni ka ni ka jingat idan ko gani ka jingat o blai on sa pentrikam bat ya kata ka ka ba ula thmu hangi ka ka ba ula ai pi ka kata ka vision ka dream ka jing itu pa o blai ula ai let's say pilas dang ya ka kam jong o blai let's say filas dang ya chakmat rei kidan ki ding pen kyang reng ong pi pet na ka ni ka bible tong ini pet kata ka dai ini pet shwa ya ka jingat jong u Abraham pila yo skau bun sin reha banga puli ka ni ka tien jong blai da ka jing pen sle o men sim ko ka thamai pat to pe u Abraham ko ongkum no ka city skinong room kal nong ba south khat ba khat khandai ko ongkum ni bat da ka ba ulong ubam telat bat da ka ba ulong bam telat haga jingat shimlan yau yela ka met balala kelas datno lepa haba ulalong jin shispa snem karta lamni ya kata ka jing kelas datno ka kpo ka sara bat da ka ba ukmi ha kata ka jingkular ka jong ublai shimla lengo artatin da ka jingbam ngat hanrei lapan klan yu ha kata ka jingat uda pendan buram ya ublai ha ba ula sngau skamru bakat ka ba ulala kular udan bor ya ka ban pendap ru namar kata ti lan yau ka hak ya kata hu hanrei shimla tho ya kata tang nakabanta jong u hi balanyau ya kata hu henrei nakabanta jong ngi ru haba hakibaan sanyau ya ka hakitaken ki banget ba utau bala penmipat yau jisu uba utrai jongi nakibayap ya ubala aitino nakabanta ki jingpalat jongi bat yau bala penmipat nakabanta ka jingpen kesan jongi pingi ngi em daka jingat dong ini pat lapan em yang i am daki kam jungi em daki jinglek bha jungi em daki ai gitu kilong tangki serdap jat rai lapan em yang i daka jingat rai kata ka jingat pat ka penla yang i bangin pen kok ngu ban le ya ka ai ka bau ang ngan pen sha chuang pi ni ka jingat ka baklam ka jinglek kalong ka bayap ka jingat ngimle ai banyo jing penem rai ngingat how Jesus Christ rai dalawan kata ka jingat kawan ka jing penem bat ngisala ban pen kok ngu tengah keran ya kata ka jingat ni pi u Abraham habau Abraham ningkong lakhat dau blai yau Abraham hapar budan nyau pusan senam larang ba abha wong kilet no mi no nakayem kupa jong me bau Abraham bau yo sngau ya kata tien jong u blai ulangat bau lapan kok ngu ban let pi kata ka dai ga jingat ka baim lada pidan ga jingat ka baim pidang yai le pop ma kata kam dai ga jingat ka basisha ka jingat basisha ka pen kesan yang i ka sat khut yang i nagi pop nang ta ka snam jong Jesus Christ ka sat khut namar ngingat ka jing syayap jing tap jing mi pat chu am ta ka pen la bangin em no ka jing em ka ba pen kok ngu yo blame ba ka pen sakut ka jing ai kam ju pen sakut hagi pop tongin ya pois na asne ka wai ka jingat jong Abraham nadu nyau pesan snam la pa yu ka jingat kadai ka ba wanra ru ka jingat Abraham ru ka wanra ya kata ka jingat ha jingkular jong blai Abraham habala dan nyau pesan senam ru 4 dan kun ublai ulah kular u wangan sai kun ni me dan la up hadu nyau hadu ar pesan senam la jan dan sispa senam la itu ni rei kata ka jingat jong Abraham kadai ka ba yai ne mdai ka tu ka jingat ka balong ngangat mentang ami ai bu blai ule no andre Abraham dan kata ka jingat da skam ni ka itu bong la jan si spa snam ula yo la jan si la dan jan dan ni spa snam udang nget bat si spa snam ti ban yo kun mo ka asarar kala teman melasyu ban long pi namar bau blai jungi ude ublai ubakwa bakado kanum yo sngo sarong la da Abraham yo kun
Yau Isaac dang samlau nang dei bayok mangahin rei ublei ukwa ban trei yangi ya ka ka baka dok beriu kamla ukular hau Abraham ba men solong ukpa jong ka jat ban riu rei ai tang uwei ukun tang uwei ukun wai ndaladap sis pasnam ndaladap kasara uyok kun te kabamot kumno kabamot bau Abraham uyai ne akata ka jingkular jong ublei kata ka dei ka jingat ka baskam uyai trei artat nyau pesan senam wong kilat ulat umi no tep sono bunlat ulat ublei syekh syawang pak mot kata ka dei jingat ka bapen ko ngo ka balong active faith atau pidan em gani active faith na pidan kata ka jinglat ka jingat ka basulat jingat sang syong ben naki daki post na mi ai mlai ai nam ta jo mlai mju job men sim no mju pen ko ngo ban yalap ya gospel syuku slai bat mdan ka jingman rei Abraham habau dan kani ka jingkular na ublai ulang ngat hadu yu pat bat ong no bat dakaba ukmi hakata ka jingkular ka jong ublai shimla lengo artatin daka jingbam ngat henrai lapen klan u hakata ka jingat udah pendan buram ya ublai pat let's see pidang tray ya ka kam jong ublai pimpat so ai menta henrai hatu pidu jingkerman no fiong au ublai pitrai tang sisnam arsnam ya kam jong ublai nilai snam pila telot no ka jingat ka jingat kam dai manlom ta ka jingat kadai ban syariat bai ublei namar ublei ukwa ban le ka ba pi pimla ban le ka ba nga ma pi ngemla ban le sung hap pai ha ta ka poin ka ba soranda ba ong try ka dok jonga kamla su try jisu ka dok jonga kamla ba me man yo ban pendan buram man salek ba ka ba ma i du jingkerman hope against hope la ong Abraham ni Abraham da pet ya ka dok la jong te usung sam kan si spas nam ka Sarah kala teman ga Sarah ru kalau teman kan orang pi dan rei Abraham pet ya kado pet dah men sim with the eyes of faith ngiru orang pi para banget ngapet sisa bangale kan ka kam jong blai hallelujah rama seketarabayande kan sarai ka kam jong blai kan ka discipleship ka bagi le kadang rit mentan rei ngapet ke jingat namar ngapet ka do bri bau blai un sale ya ka bau kular ulah kular te para banget wong kielet penlong senran habang asdang ni kong wong ki da penlong senran ki jet penriu baro wong ngat si sam kam ne tang ne ha Meghalaya kadang sedang ini baret kadang ngapet taki jingat gaya kendu si bun ki jing dang ngapet elding amlong tapang ngamlong turai nga supet ka iga pamlakular ngato bet aga diary jonga wong turai nga net turaji subkodor yo takadau kita ki bedang syakri yo blairu what you do jingkerman lada pi syakri sisa pila yo sngo sisa mdei ba pi syakri dakado pi syakri di program pi syakri daki ba ki hukum ki beriu ki hukum ki niam ki rukam mdei ba pi yo sngo no blai ngam ong ya katan rei lada pila yo sngo yo blai ula pen em ya pi pila em ga jing em ga ba khu amber ba pila dal din rei ula sat khu pi dak snam ju pila pen ko ngo kata ka jingat jang pi kala pelai lut pi nak pop kata ka jingat jang pi kala pen ko ngo pi ban let ban tap no ban kar sin ban let chika jing pen baptis ban ngat au Jesus Christ ba blai ula sedang say pi pin job man sim pi lap ya ketin jong blai rei kadang ret ngan ong pi pimpat ka bau blai ula ong ngan ai ki jet man riu sapi bakin wan ba pin kini osgo ya ketin pi kata rei pingat pi sungat bet kum Abraham kala ban simpor ka jingat jong Abraham nadon nyau pusan senam perkat wahab ap saar pusan senam ban man tau ka Abraham ngipuli bet supang Abraham pi ka ka kerteng jong Abraham namar upendan buram yo blai long ni upendan buram bat la tho kani ba amtang yo Abraham la tho kani henrei amsem la tho ya kata tang naka benta jong uhi tang naka benta Abraham balan yo ya kata henrei naka benta jong ngiru hagai ba ansan yo ya ka pi nyo so ansan yo ya kata henrei naka benta jong ngiru hakaba ansan yo ya ka hakitaken ki banget hau tau ba penmi pat au Jisu utrai jengi nak ibayap pi ladang yang langet hau Jesus Christ ublai ula penmi pat Jesus Christ ibayap utau mensim ubala penmi pat Jesus Christ ibayap udan apa jengi dan kabor janga jingmi pat ban ya inget hau tau blai waim kala ban sempor degi paus nam ngau ya Moses sempor haduk kat nosnam ba umi nak yeng Egypt ulat syari cloud haduk sau paus nam hak ban syong sim ladu ke jingkerman blai ula kat Moses uang menlong habau ya tu kalau beniap uang masalong nong yalam pi
unong yalam uyok ka ketin jong blai pila yok ne me ka ketin jong blai na pisu syakri baki pak ki beriu pi pisu syakri ban su pendap rukam pisu syakri tang hakiniam ki rukam pi pen sngau bahai ki beriu pi kam yok sngau na ketin jong blai ka jingat kawan haba pi yok sngau ya ka ketin jong blai Abraham uyok sngau ya ketin jong blai mdai ya ka sur na ki beriu mdai ya ka sur na bahai bahasam ba pi pilet no syaka jing syakri mdai kata pilet long nong yalap no pilet ki yok sngau ni ki beriu ndai pi yok sngau na ublay daladi pidan ka personal relationship ublay Abraham uyok sngau Moses uyok sngau Joseph uyok jing pos niu hallelujah kata ka pen ki ne me pi bat kala ban ka jusimpor ka ba tray ublay ngam kam julong puk ngong pi ka ba tray ublay kadan ka foundation ka bangilong ka foundation ublay sedang ban tray shwe ka foundation ka ba skam how Abraham ru pasabun long ukpa jo ka jingat bangir iyo patang na kata utray siya ka foundation upan yat siya digi post nam ngong kamlong ka basuk nga yat ya kani ngadang yat menta kibuan ki ay dang tanga dan ki jingkelin ray try nga puli ba kati jong bleng ong try nga ngat ka ay katin ka mamaong te Abraham Moses ngong ipi hadin habu haptrin hadu sau post nam anda lawan nang tu sa sau post nam uyalam yaki Israel nak riklau tang bapet haduk mentah anda layap ru ka kerteng jong Moses ngia puli bat ngidang penon kam ngidang yo ayu ngidang yo jingkerman kani Joseph ni puli kibun ki mataru nganong ipi ba ublay penon kam yo direct prince sulak dap yap pidang slap sa video jong direct experience ki dia digilak layap pendai ka kerteng pi kuat ne mengumta kaspa ka pau jong pi kalak ban ai pi tang kani sipon ngam ben ba virus pa ai ngandai pi penon kam ne ya kata kaspa bantai ya ka hima jong blay pidan kam ne pi khap nap ne pi long mo pi penlut tang LD pim le ai na mata ka kam jong blay tika taka jingat jang pi ngong ka jingat jang pi ka bau blai kalong ka dai ban yai syaru le sedan pi geblat du borno iba syakli blai ni try ngam isai so ni try ngam ngadu jikerman wale du jikerman ka jingat kam ju ka penlong kadang trin nya pi ba pin yai syak ka trin le ba ya ka ka bau le bel se na di Abraham ru ule ba ya ka bau dai ban le Joseph ru ule ba ya ka bau dai ban le ushania ba boy siang bandiru usha de ki henman ru umbu ti jing tang ru boy yang putih paru pen droi ba ya ka tu uya ya ka jingkut ngat ru kawan ra ya ka jingkut ka besisha maru usap ting ya ublai Joseph pat Moses ru tikini na ka yu pinom du jingat pat Abraham uyo tang wai kun but way kun tau Ishak Ishak let's say pidan kawai ka gift nang pidan kawai ka talan ka bau blay ai bau blay la sedang pan pendan kam ya tuk talan rai pi penlong blay tau ya tuk talan jo wat penlong blay tau ya ka jing syakri blay pihak ban no ka jing penlong blay tau pihak yo blay kumba kan ka jingat ka tanju ya Abraham ru la yo kun ani ka jing kaman uruk spa bau Abraham rai unda yo kun te kam mentoi syu kata kun ban ya kata ka spa jong Abraham la kaman palat la kaman rai blay kwa ban penlong blay tau wa kwa baka jingat kan long hau tau blay wa ayo kun bom tau la ong Isaac shim tu kun let ban kanyano te ngi hap ban surrender no ki dah jing ayah blay ngasih yang blay ula ay kan jing syakri sisa kelas jang roy minta tang bang ngasih duai bai blay try ngam penlong blay tahu kan jing syakri dah mesim no ru ngam sngau ai sim no itaki ai rai tang bang la yo ya mi tang bang syania ni kata ka jing syania jong hu blay ka bang sedang ban lan utan ju ngarang ya tai ki ai ngam ra ni ban pen rajak ai thu ya ka ai ka baja para bang minang ya ban pen skam lang pi tingi tak daw ngi dan kam ban long thoro ini ketin jong blay what shule song shit ngong fi ka jing song shit kam poi sunun rai ka jing scam ha ka tin jong blai ong ka jingat kawan da ka bayo sngau ya ka tin jong blai te ka jingat kumno kan wan la dam dan kinong yalap ta daw bu blai yang ir bingin yalap ifing yalap na ki YouTube ni yalap sabar ka YouTube ni penlong sunra da ka jing IP dan kam ban yo sngau ya ka tin jong blai te ka ni ka jingat la da pidan ka ni ka jingat ka ni ka step wanang pi duai ka ni ka jingat ru bakan nang roy pi ong pen kraw kan ka jingat puli ka tin jong blai da pusan da syang ban duai kan ka jingat kan wan ra fi ba fin duai ban syang ba hu blai dang step mana blai lara nga ai ngo yu blai ngam ong yel ding rajak man mit nga let show tiak am tip nga duai kat no dalak hon nga sayok tiak man step ki yang lai sitang pun yarap u blai kata ka jingat ka penlong bang syu ai no nga shat ka man bat ngong try jisu nampat kita ki bakraw nomar nga ang not ba blai lek ki bakraw tangkat ni
tangkat ni YouTube dangdut tangkat ni basyakrifi ngakwa ban ingat ngai sibun ke ba kaba crowd tambah kata ka jingat ru kawan ra ka jingai syak selam fi ha ke jing sitam ke jing suffering segi baro katakan ka jingat ka basisha haleluya nam ta ka buram jong try ya ro try